Ha kejengkren kerpang urupang rengkat bad unong hikai balarim bah. Kata ubabu SO lamare menta kasing sejan ka katnyo terik jemang arajar arpsan. Uloong ba ka sorkar hadu menta. Kamsyam lapat penkiu ya ka jingsiu kino hikai ad hoc. Neban penrung haki kerdan jingsiu sorkar ya ki ad hoc. Skul Henry kadang ne sa bait kumjo. Uloong ba ka skul kum ka mi bolpora UP School kabala seng nadu usnam khatkhandai spa Sanpulai ha Sau Garo Hill District kadang yai ne kum ka ad hoc school klem da penkiu ya ka jingsiu ne penrung haki kerdan jingsiu sorkar wadla kino hikai kila ya trei daki phosnam henrei ka sorkar kadang pennek sa bet kum ka ad hoc u babu SO lamare uloong bana kapor sekapor kila dawa na ka sorkar ban penkiu no ya ka jingsiu ne ban penrung haki kerdan jingsiu sorkar ya ki school ad hoc Henry ka sorkar kamtre ban shimti ya ki ad hoc ban penkiu ya ka jingsiu. Uloong baka kerdan kino hikai ad hoc kidei ki bala biang lut nadong syadong. Ha ka bayadei bat kijing pule baper. Henry nyimti babalai ka sorkar ka pendek sa kumne ya ki school balarim kum ka ad hoc. Kum balong mentah hapo ka upper primary school kidon praspa sop teli ki dahok school bat kim dei e ki baduna. U babu SO lamare uloong ba kino hikai ad hoc menta ki yok tang arpu ar hajar tingkah shibnai like no u headmaster ki ai arp sau hajar kaba om yang satya bat ka klem ya habru bat ka dor jong kapor kaba menta kane kalong ka jing khnot ben ya ka jing im jong kino hikai ki batre sitom na ka benta ben kentiu ya ka pule puthi jong ka jala kumta na kapor syakapor ki la judawa na ka sorkar ban pen kiuno ya ka jing siu namar kim im shu hakane ka juk ba menta ka sorkar kamdei ban I jendat yangi namar kadei ka hok jongi bandawa ha ka bangi la syakri ka sorkar nadu basdang hadu menta laong ubabu SO lamare Shushu laong ba hadu menta ka sorkar kampat penti BA ba kino hikai ad hoc kin kiu no ka tulop lane ka jingsiu warla karta ubabu SO lamare ula kerman ba ka sorkar kan pen kiu no ya ka jingsiu jong kino hikai ad hoc namar menta tang arpo arajar kamla manusa ya ka yeng kasem Bu SO lamare Yes, sir. fide wei na kino hikai ki belarin pladon na kam jong phi la kom num na kum ba phos len tam ye te nga yu I ya ki jing tho ka ba phi pha ki khindet sni ba la pan mi aka channel jong te haba kum ta ka mat ka banga kwa ba ni kren bat phi ka long ba kini ki ad hoc ma phi ong ma phi kini kino hikai ma hidei ki ba habe yapo ka jing penia jong kino ki ken hon la bande ki seng na ki dem ki balang ni la bande ki shlom na ka du Okay, sir. Ta ki ad hoc ye kombolong menta ki wan be ha kita ki bong pila bande jong ki seng balang ki bong mission school ki de ki adon ki ad hoc ki badon ka school snong ro ki don ki ad hoc ki ad hoc ye menta ki padde kita ki full fledged government school Henry abong ad hoc ran mod ya ka jing siu ka jing tada barok hoj kombolong menta ka de ka government ka bai ta Henry ka government ka pandun kam yingi ki ad hoc pat fully la ha ki bon ki benta ki kam la bande ha ki duty ki bade ki government ki pha ya ki regular government post kum ki election duty la ni ki bai ki ar ki kam ngi shim menta ya kumta Henry ka management hi menta kum ba kalong menta ka management kam de ka belong naga government fully lenyo kata ka kran in each baka ai Henry ba nong ba paniai ka management fully ro ka don hi ka jingede hapeng jong gini ki ar menta ka government mat ka management ki ya rangkat ta ki ad hoc school ban juba ta ka jingkali ka jong phi ka long ki don bon ki dai ki school snong ki don school balang ki don but yakini la manage ki da SMC ka school managing committee ke kamat ka bangamut ban ong biang ye phi kadon ha ka to ka jing tho jing phi pani ba kadon ka school ka ban du khat khandai spa sam phulai yes I kampalio ya ka jing thu jung sokar ka dam teng bi bon long ad hoc school ma te balai ba kami kani ka kantin ad hoc hakunu ka dor balai ba ka sokar kam jil ni kam itu ye kini school ka jingmi jong ta ad hoc wala dangi la syakri ya ka education department but rangkat orga komen na do la nong no kumbanga IP ka tu school government hapo karo bala established na do usnam 1953 don chingi shani ro ki ba kumta terter kum chamau sunram ki belong 1963 terter
kini kidang ne sa ad hoc hadu mentah kadau kolong ba government kamtre ban shimti yangi ki ad hoc la gade ban upgrade ingi la gade chaga deficit system la ne chaga government post regular government post so ta katangi mla ban ong ai namar ke komen ka sune pen sa yangi kum tu ban long ad hoc wala dangi syakri hadu mentah kumalong no mentah la don nado kum ta khandai spasan thulai ai ro ki don ki school ad hoc ki belami tegani ka ad hoc kade kekeran ke bagi komen ke syupungkut ingi mentah kumni la kat nos ne mentah kumbanong no mentah kini ki school ad hoc kidai ki bala contribute ya kani ke education hapok ke jela jongi na do persedang rengkat ladai compare berki wei lele ki senjuk jong kinong hikai ki bala menong kini ki bedang 1 minute mene don kum ki jong ki SSA la menong ki dei ki bedang stang ki tu ki senem bedang jan ki dei ki ba ke komen ke central komen ka tha tang ba kim pat dei pat ki bal arime ko ngi ad hoc te ka jing ne jongi ad hoc hado mentah nagaliang jongi ngi bonsin ngi se persyang se government ban ong ban upgrade no yangi la ha jing siu ni ban ithu ingi kum ki badai ki jong sarkar pura ro bakam tre tengim la le ai em ke kiai gijing mentah kala belong bakinong hikai kula na po gi ad hoc ka kerdan puli jong ki kambiang kawai kala belong baka school bidding kambiang ane kawai kala belong ba kim shania ya ker company ai jong ki tu ki kenhun ko mong phi mene kai ka dauba ka bok pelong ya ki bakim tre mentah kumba ngaong biang ya phi mene khat khandai spa san fulai ada je ba supne sa ya ke ju ke school la ka kerdan ad hoc yo ka don ke jingpang ke ka soka kamla panai dawai ngi ngimlap ya kadau baga sarkar ka penne sa kumne lada piong ya kinong hikai ad hoc ha ka kerdan baro kinong hikai ad hoc ki belum qualified sudah namar ba ka sarkar langba kilat jingirap ke bakala ai ban tebit ya kinong hikai ka ai lang ya baro ki kategori jong kinong hikai kala bandai nado ki ad hoc ki SSA blok khoi kum ke training ki elementary lani kita ki DLED BEd baro ngi pendep lot tawat ya ki building lani kita ki school ro kamong ki school ad hoc hi banong ba ke building jong ki kumbang itip mentah ha ke UP ke jong ngi don pras pa sa pusau tali kita ki ad hoc school ma kim dai ki beduna nado ya ki infrastructure dan galiang jongi dai negani ngi man kapor ngi shet wat jingirap naga government ban ithu no ingi lani ban upgrade no ingi nagani ka ad hoc ka ba ngi ngim imshu mentah kumlong mentah ngim imshu te ngim tip ka ai baga plan jong ka comment handai ya mentah hi malum-malang ya iba kandon ka change ka baga comment kan penne ingi ki ada hoc sa cirta ne kan le handai kum baga pau mentah ta kamot ka government lele hagani ka government ka mentah kala declare ingi bangi de ki private school harangkat ki ad hoc kabar ki deficit te kani ka jingle jong ka comment ban categorize ngi cek ad hoc school ka bomot bakan pengkut be ingi bat tang ka keran te ngimla man le halor kani handai ki issue jong kani ka baga comment mentah hi kala penmi langba kani ka don ka bakala circulate mentah kani ka discussion paper ban penbet noi ki kam jong ka school mo pi kani ka system of education po mi khalia jongi kalong tubis ban dop stang ta handrai ka comment mentah ka kala sim mi ka sinjam ka babit ban penbet igine handrai malum malang yo iba ya ki ad hoc jongi iman ngin sakut kumtuhi kam tre yengi ban sim ha kata ka kadan ka ba ban penbit penbiang yo nong hikai te gani naleng jong comment kadon ka discussion paper ka babu ka bakala bo ban kut mentah jumang live poetry te ngi ro ngi dang yong meeting mentah kha kumnu ban ai jengmut yo sarkar pat ban penbha yengi da ka ba kamde ban jendat yengi kai namar ngi ro ngi singa bang idon ka hok la jong ban demand ya ga right ke jongi namar ngi la shikri ke government nado basdang jong ga statehood jongi hado mentah ki ad hoc ki don bet don ki basuklat bopli tangkum tu ki suklat kim don issue hadin ga jing ya bro te ngi bu ya ga jing kabu ga jing yengi ya ga ni ka mentah te pinong ba ka comment kam shimi nak ai ka daw ko bang iyo man ka por ka de ki ong ba gani ka finance implication nani ka problem jong ka pisa pilain namar ko bolong mentah
kini ki ad hoc khamtam don kopor ba ka government ka la thmuro ban kun ki wingi sikri pesit ka jingmut ban penhe ka tulop ban yirangkat bagi tigi pesit ki bala khambiang ka tulop handrai kata ka jian adu usnem arjar khandai ngidon ki kot kislah adu mentaro handrai plan ka sarkar hadin ka tu kamla ban le ngi kendu ya ki wei pat ya gi minister ba koi ki ong dei tang ka mapping jong government andai kamle tamanta pat nageleng jong inong hikai ad hoc habaro ka jala kidon ka jing dio ka jing siorsi namar ba kat kum ka jing thumu jong government menta kalong ban penne sa be ki baro sirta kum ad hoc je kanut le bubu kidan kini ke school ad hoc long nangta bubu na kini ke school ad hoc kide ka kedan yo lower primary upper primary secondary na higher secondary ki babon ki dei ka UP bedon ka UP ka UP ngidon hado pras pa sa pusau tuli ki ad hoc school ya mentah pa ka jela pras pa sa pusau tuli tenang ta gidon ki ad hoc LP ki secondary higher secondary handai the highest na ki ad hoc ka dei ka niga upper primary te baro total kelang kan total ki poi yang mentang ampat yo jeng khen ba namar ba ngi don be hakani ka upper primary jongi total jong di upper primary ngi don pras pa sa pusa handai bat ki LP bat ki secondary higher secondary tingi ampat yo jeng khen exactly kan no gidan te kane ka yo kumapiong menne ka sukar me kalaya ngiyo i menta ka kwa bakan shimti no ane bakan penya hi no ya boro ke school te habakumta ngacharai kan hab apo ke jingpek jong kasukal ni ke jingtmu jong kaya kini ke school ad hoc kam di kumta kam dei ta kumba kalong menta ka sarkar ka pan ya gani ka NOC lani kata ka no objection certificate ban shimti ke school gade tang ya ki SSA school namar kadehi ke instruction imat ka bawan naga state naga central government man la egane te ngimtip ka ba comment kan le hadin jong NOC namar ngi singo tho ba don ki school mission lani don katu kan ki school yo le se bon ro ngim ikane ki bom ai ya kan ki NOC te lada ki mai kan ki NOC ka decision ka song ha government kan le kumno te de namar ta kada ngi pi ngi yo i ba hang to pat ka nagaleng jong ad hoc ngi pat yo order menta ba ka pani kan ki NOC ban shimti yengi sugar government kampat don kata isu lain tang ki SSA te nagi SSA namar ba kadai ka ba la sponsor nagar central government te imat ka don ka instruction malai kumta te handai ya ad hoc school hado menta te kampat don ke NOC ba ka sarkar ka pan ban shimtina piong ruwa kutu ke jingtho jong pi kinong hikai ad hoc yo tulop mulumala kum ba arpu arjar mo kai ki jing fair jong ki le se ngi la banong hapdeng ki ad hoc nang ta hapdeng ki no hikai SSA hapdeng ki no hikai deficit but hapdeng jong ki no hikai government kadang ki jing fair kadang ge fair sibun ba la banong mano boyo buduna tam le se bayo dunatam menta ki tulop kadai tang ki jong presently kadai ki ad hoc bat ki SSA da deficit hi ka la long more or less kum ka la poi kat ka jing siu jong ka government hi kini ki deficit ma hanrei na menta ad hoc menta UP ad hoc yo ar po hajar len no headmaster be in charge ki ai ar po hajar te len na gini one ka SSA bar ad hoc jong ki badang don go tulok ko baritam ki SSA ki ro ki yo ha po ar po hajar ka khandai hajar LP bat ka UP te naki kategoris jong inong hikai hado menta he bar khoi ki dei ki ad hoc ki ba dunatam ya ki siu but ya ke SSA ngimla banong nomor ka proposal kumta ngau ngi pi ba comment kala don jing thmu ya tu ka SSA ban shimtino ban merge no sugar comment ta gamot ka basa menta la dale ya kata gamot tang ka ad hoc ka banang ne ha ka juk tulok ta still ngim nang ban sing thu ke pat ka ban jia gini gisi ban wan ka comment kan le yengi kumno kan he ni kan penek kumjuk na ya kata te hang ne topi piong menne kidan kum pras patap pras pa sab sahan pas sop tang ki UP. school gi bahaw po ka ad hoc UP primary ad yes hoc. yes Mo. Te ngakwa bun wan ra sing wi pat kamat long benta hab phi yo tulo ba jing shal apalat 10,000
kemengot tapi tulab aku aja tam na do namo te kadon ketu ke jing peniai na kaleng jong pasukar menta ko khang no epi bo pinio party ki karreshon pisno kum no yegotu kisim ba pi pila bil labiang na maro pi tulab kata ndai pi ut piang magapan biang Shumadur mapi mentangi yo arfo arajar sibenai. Hatu kani kala biang ni em yengi ban psakun ban psai ki ya kayeng gasem. Ka tharai kala long ka jingsiu ko ba pangnut ya kinong hikai baro. Te lele menta hoi kat kum ko tu ga ration card order ko ba ngi kum ga dhokro ngindo na. Ngi don ka jingsiu si ang to namar ba lada ukpa ka yeng ude wa dhok. Te handai ke kemi pat kam de ka dhok. Te ngi singo benot hi ba ang ba tu ka yeng baro ko wei kado ya ka tu ka advantage jong sarkar. Namar ba ukpa marwei ukamai tang arpo arajar si benai. Kan ba ka yeng langat ka dhok kategoris lada ngi don sangut ki khon bat ki kemi kpa ki don arut remote kata arpo arajar si benai mut bat do bat kharusion kam kata na ka kata ba yang kadai kata kan te ngimtip pat iga turu kan long kumno ngi nang persyang hi menta ban ye kan bak sarkar namar yo lese kan poi ka por bakan pendo ya kan iga card wat ye kini ki smart card ero ye ngi bangi de ki ad hoc handai ye menta hingi hap i ban sngau meng ye kani bat long ka bala ba ka sarkar long ngin persyang ban ye kan namar ngi patip pat ka e ka salary jong i ban wan bat kumno ka sarkar ka la ban le ye ngi handai menta hi kam don kano ka signal ka baong ba unong hikai ad hoc un kiu no tulop ada menta tengin persyang ban ye kren bat ngi khmilenti ba anda ka tulop ba kinong hikai kilaim tamot ta ka senjam jong ko komen ye ka badai lada dei ko wan naga central government ba u BPL udai kata ka jing yo system APL kata jing yo system obviously ngin ha priang lada ka jing siu jong i kolong ka biang pat andai menta pat de kumapi lani ki perlok ki bayo ki bapet langi kani rula ban ong ba unong hikai ad hoc arpo arajar simna ya umla ban im ban sustain ya family ki te sakwe bo ma kwa ban kli ye pi ki sha ka sokar miklaya kini ki khinde sngi bladat kadon ka tur ko jing pen khre jong kan na ka banta ban pen rum ye tin khasi ban tin kar kata kan ha ba po ka jing pentrikam jong baro kisko te pipis kumuno hikai so kumuno ye betul ngan galeng ga jong ya ngasngau ban pen wan ya kane ga jing i thok tin hapdeng khasi bat karo kadai ga babiang tam namar balai bangi don kami bandon kani namar kani ka communication ladangi tiptin ka jingi tali ka jingi i to kadang ya jan ta gumbulong mentamut ka pherbak labak mengi bat karo ta handai lada initiate ka kumba comment ka plan na do elementary level kum tang rit ukhanna un tip mulumala ya khtin karo ngiru kiru kin tip ya khtin khasi jongi kani ka wan ra ka jingi jan bangi bat ki karo ni kala kalong ka jing sedang ka bangas ngeu yelde ba ka babiang ai tanre ka komen de tang bakas tang kadai pat ban initiate ru kumno pat ban yo ye gino hikai ba ka jing si go biang gino hikai ban syong ka kut tang hikai upalas apu aslem tam piladon nagari tam fideru no hikai bunan dong kendo ai hakaba pihab ban pulut por ban pulut ila kejong kejingi maka basa syaka sunong ka bade si jangai na so te hagaju ka por ka sokar megreya menta ka don ru ka jing pun khre na ka benta ban penthumai le singla ban long ye ka ni ka line ka pidon pi education kladon ketuka commission ba pitau nang ta menta kila persyang man peni ase ka ni ka ayu sa kitu ki jing pun khre jong ki du bak tu ki kot kisla masukwa ban klip pun kut api kaik apil jong fi se kasoka naga benta ke jing mentoy jong fi kham tam ki dong hikai ki ba don ha ka kerdan ad hoc hai kublesh panta hoi nangkong nan sha pi ngi don ka jing klumar jumut wat ka government ro nga tharai ka klumar hi ya kani education system arsnem tam manchwa
ka penmi ya ka State Education Commission rangkat ke power bahkan page ban penbej ya kini ka System of Education apa Meghalaya. Handrai ka commission kampar submit ya report jongka completely mi part kani ka way part ka ong ba ka discussion paper mo ka ba ka comment hi ka ai yang part ban i discuss hakan kut kum ong IP menilai pe way trik ni jumang tengi i part hang tu ha tu discussion paper kala don ke rule sibun hi bami na kani ka naga comment kabagala thau ro ye kata ka Meghalaya education plan langba kani ka question paper ka bangai yo i menta tangi ru ngi klumar ba tip ka government kan lai kumno kan sange no ka commission ne kan sim no ye gani ka way ne tan nagaliang ka jongi ni menta nagaliang ki jong hikai ad hoc wan menta ro don ka meeting ka jongi bangi ye join lang ki nong hikai ad hoc baro ha ga jala ngi kwa ban penbek namar ngi yo i ba ka don ka jingma chibun ro ka ba ka government ka le kamut ya kini ki ad hoc ka don ka jingma ka bangi kum ki ad hoc la sha ngi don ka jing ka bakrao te ngi bu ngakwa ban ong ip ba ka government kan ngam thrai ba ka kanta ye commission try kadang trai kam la ka jong handai gani ka discussion paper ka ba ka comment kami ka ai menta ngin ka ila dingi kum ki stakeholders ban yekran ye kane rangkat ba jing tho ngin ai su ka comment ban rectify katuk ne ki banang ne namar ban nagaliang jong ka commission ngim tipat namar commission ngim pat yo report handai ka ka bangi yo malumalan ka commission kalong ka commission kan plan ye ka hatam na mentagi no hikai baro apo ka celah ta lada ka commission ba kani ka discussion paper jong ka government kam tali kam ye dai ngi ne keleng jong ngi no hikai ad hoc nga kala ban wanra ka jing bom hun ultimately tengin ban si ban le ban ya tren biang bar ka sorka ban poisha ka thong ba kinong hikai ad hoc ki de ban mantoy namar example menta ko mapoi biang ta hagani discussion paper ka bagadon kadon ka way issue ba ka government ka plan lang ba ka management yang iro ka school managing committee kadon ka jingma hang ni yo itengkat ba ka government lang ba ka discussion paper ka kwa ba ka SMC kan shim full power ya ki ad hoc khalempat totally kan ai power ka government ya kan ka SMC kani ka de ka way ka ba ngim kwa namar lada ka government kamle ngikwa ba komen kan yat kum bayat menta ya menta pi kani ka komen ba ke SMC ngi rangkat tel hagani kur komot ngi kinong hikai ad hoc ro ngi sngo sngai namar balai ba ke SMC ro kamdai bahkan don ka authority bahkan lekat boman ta ka government ro ka pet hagata ka menta yangi handai kum balong menta pat kani ka power lani kani ka management autonomy ka ba ka ai ke SMC ka don ga jingma ka ba yo la shai ngi ngimut man pen bahaya education system handai ka poi pat seba baklapat namar ba komen kam kwa chuban pe jing school ad hoc ka long kum tangi i mat ka long ka don ka jingma ka ba komen ka kam kwa chuban pe jing school ad hoc kat kum kani discussion paper ka don ki issue hang ni ka ba ka kwa ban ai tilut se SMC tel rja ka SMC ka le kai pat yang system of education hang tamano ba pai tengi kwa ban ai kani ka guideline yang komen ba gade ban ya rangkat kum balong menta ka SMC gade ban ya ne kum to te handrai ban ong ba government ro ngi nagaliang jong i tengkat ngi ap ya kai pot jong commission ro namar pi ka commission kalong jensur ban le ya kani ka kam namar ya ka commission la ai ya ka lies nem kanthi ban pej bha sani bha ya kani ka education system jangi gat bagani ka discussion paper par kami kesan mano bala e kani ngimte ta comment ka dei ban singut hu e kani ngi negleng jing kino hikai ad hoc ngi ka por ba ka IT jingi commission man pe ngi sin ro kamena commission ro kala khot ngi stakeholders bani chimenta handai menta kesan mi kani ta ka jingmi jong kani kapung klumar ngi nong hikai ad hoc den mata ka nong hikai ad hoc lani kiwei ki group ro ngatrai boro ki song menta ki song perkat kam ngi ro menta ngi don ga jingi perkat kam ani shulok next week ngi don ka ban perkat kam ini ban suang no ban counterpart ya kane daga ai part ka ba comment ngin ai jingmut ka comment namar ba ka kadang dei tang proposal discussion paper ba ya kani ngi kwa ban ai jingmut le kum ta ki don bun ki issue ki ba ngi ro ngin saya penmi e ngi singi ban wan te ngi kermen ba ka comment kan omne kelak ya ke commission
Berkani ke discussion paper ro kadai banyak rangkat-rangkat ber commission. Kenang ba ka kam jungi kum kino hika ad hoc kan long ka ba hun bat ka ba kino hika kin im. Pras pak sapu samut kino hika ad hoc tang ki UP. Ada pikir yang ta sau mut ki school no hika ga wei ka school kila poila ya jartam. Tahu tang kita kino hika. Handai lada pras pak sapu samut. U kena ka average la udon tang cispak mut ci school. Kan numur ki mensim jong ki kena. Ki bangi kum ki gaya hockey la sekri. Taba. Boleh semua. Aku boleh sebut tak Firo.